Hak baidai berkecing berngam jangkasang HNLC ya ke Voice of the People seperti kabal sencar hakasihil atau Masjid Council lane KCDC. Nakaliang jang Presiden nang bado jangka WPP ula pensyai badang paitba makam dai kasang HNLC kabapa ya ki MDC jangka WPP syaka District Council. Hendrai dai ki paitba ki bacit yaki. Tito mentah ngin sengap sipor ya ke kubor kaban Presiden barang bakdo jangka Voice of the People seperti idan ban pensyai halor kane kebentah. Voice of the People Party kadap nak so kindet ka bakraw haba ka yoi ya ka jingberngam jong ka seng HNLC ban penyap iki nongelam jangka party kebalami hakilat patai kabor kum ka party iko ban pendrem jur ya kan ke jingberngam penyap jong seng HNLC iko aro ban ohani badi upai ba boleh jid ya ka Voice of the People Party ban sinsha hapot District Council kumta ka HNLC kam lan hapan tuklar ke jing trekam ka jing hapot District Council ni tong upai ba bala ban bread ini hapot District Council lalu syam ba ka jing trekam ka jing kalau persya ika bang ini la kular yo upai ba ni ko aro ban ohani ban ni tip hiru ya ka jing shisha ba kidon shimon ki kendram haki hima pada ka jing trekam jing hima bat kumba kalong kidon shimon ki kendram haki hima sora bat haki jing trekam hapo ka hima sora ka Voice of the People Party ka badan ya ka jing trekam nanra ya ka sinsha ka kharar ka ba khoi nadu ki shnong ki thau ki hima pada ka jila bro koi habang ini ka bor ka badi ben pekmi ya ki shnong ki thau ki hima ni ko apne renti ni ko apne janai bat banum le kirki ya kanunu ka kam haki badi bat ka kam sinsha ka kharar haki shnong ki thau lani haki hima namar ka thong ba ka jingkwa ka jingtalong ban wanra ya ka sinsha ka kharar ka ba khoi haka jalahi baro koi ni smooth ho ya ka ik bangi de banle bat ngin le ya ka ik bangi de ban kum ka party na kwaro ban ong hakani ka por bala da kata ka jing penyap ka joge HLC yang iki nongelam bat kunju yang ngau nongelam jong ka Voice of the People Party kanwan ra ya ka bit ka pian ka shong sungai ka jing shngan ba ka jing to ya ka chai bedrio ngalo ba kloi ba no lang kanya nakam ta ka jing to ju ka chai bedrio bat na kwaro ban ong hakani ka por ka bamenta kani ka jing bangem jong ka HNLC kalau ka kabu ka ba kraw ya kitu ki ba don le jing tu ka ba sniu ni ki nongelam jong Voice of the People Party ti kumta ka HNLC kanuma ban like na ka jing kit kli la ne ban sai ko ya di la ka don ko no ko jing ja ka ba sniu ni kum ki nongelam jong ka Voice of the People Party bat kumu nongelam jong ka Voice of the People Party nga ko arban pen ba bading jong ka jing bangem ngan muat kila jira na ki bor pulit lani na ka bor sarkar naman natip baga jingem ap ka jang show play pangala shagri ubulong nong thau jonga wat kumba u debit wong shisha la ngaya ka them ka senyo ka jingap nganom sheting ye ka basniu nama me don brinkat ma me batna u dingdu boru shandu jome ki pen tingen yanga ngaron ke jinget ka baskan man ngim don ka no ka jingtu ka basniu pusha ela ka jonga jet menri idan tangga jingang no banon ra ya lawai ka basngai ye ke longde ke mandi ke jinga aron sibon ki jingkli banga ko aban kli ye ke HLC ringan nom tre ban kli ya ka por dan tang atli ki banga ko aban bu ye ke jingkli ke ka jingko ajo ka seng HLC atau ka seng HLC ka ko aban pen phai biang ye ka senchar skim hagani ka jela ka ju bat baga HLC ka ko aban in light no nagari India kini kilong ki jingkli ki baka HLC kan hapan batai syai syengi upai bang tinggal kentui ki pai bang bakim day ban Redmond sim bat kum kinong yalam juga party yalam mat shibon ki jinge
Simon ki jingber nga maki por ki pemencuan. Rengenum kenan din panya ya kadang nongrim ka babek. Ka babiang. Namta ki longdin ki mandin ki. Kani ka long ki pensyai ka mga dan pensyai. Hai ka bini ban ka jingber nga peniap jang ka seng HNLC. Yang iki na ban kam kaming presiden jong ka party. Ko beli Simon.